Wat ai bangin long ke bayang sakilam ler na banta jongno re jongno haga jing em ga jonga bu jong pi ko ki bangit ki jong trai namar ka khten ga jong blai ka khang bersha lada bi pule na kitab Exodus kala nong ba arpa ur khat ba khandri pin lap yakata ko ongkum ne men om sakilam ler yau paramarjan jong me men om sakilam ler yau paramarjan jong me onga khten ga jong blai deina mar kata haga jing em ga jonga jong pi wat ju yang sakilam ler haga jing em ga jonga ba ga jong pi kum ki bangai na banta jongno re jongno na banta ban yai sha ya no re no ongi pi wat ju yang sakilam ler to ai ba kata ka ba ho oi kan long ho oi to ai ba kata ka ba em kan long em ya ba ki ki le to ai ba ngin ong ki le ya ba kim le ngin ong ba ki kinom le kata ka re ka ba khten ga jong blai ka hikaya ka jing em ga jonga ba ga jong pi henry ha gi singi ki banga bat ping em teng teng ga la kala khong pong ya ka ba ki briu kim le ngi ong ba ki le ya ka ba ki le ngi ong ba kim le da ka ba ngi kwa ban yai sha shiliang ya no re no henry ka khten ga jong blai ka ong wan nam ai ba ngi ngin long kita ke yang sa khilam le na ban ta jong no re jong no na ban ta ki paramarjan na ban ta ki ba hayeng asem nam ta giba ik giba than ge pi wat ju long giba lam ler ka khten ge jong blai kong ai ba ka ho at ge jong pi kan long ho at bat ka ba em jong pi kan long em ka ba mut ka ba shisha bat ka ba khut bet henry wat ju long pat giba lam ler giba sha liang lara don ba ai pisai pi makanaru wat ju long giba lam ler don bon gibreo ha gi gi singi ngong bi tang ban sha sha shiliang la pen bam pisai ki bakin ong ya ka ba em ba gibreo kim le kin ong ho at ki le haduk kata kani ke pertai ke banga pingi em galak kela bak labak galak kela kongpong dena markat kum ke banget ke jong trai to ngindang long kita ki ba husiar ga jing em ga jong api ngin long kita ki ba pikir ga jing em ga jong apu jong pi da pilej hakut kata ka kinwat ya kata ka justice segini gisi ladap tang jing ya pen bam pisa uloyar bom tip ya kato ka kam la ong ba utau ba le kata ka ba le la tuklar ya kam jong giwe hang to la ya pen bam pisang to de na mar kata ka jing em ga jong abo jipi tongin long ki ba husiar bangin nom long kita ke ba yang sakilam ler na benta jong no re jong no ga kiten ke jong le kat chaba pi pilai ya gi si ki ba menta kambun da ke jing sha liang ha ba don ka pisa de hang ta be ha khamat ke jong le kanam don pisa kanam don ka bom don pisa hendai ka ba ho oi ka ba em ban utrai pinam la man ri na khamat ki jong trai de na mar kata kum ki nong bot ki jong trai ha ka jing em ga jong a ba ka jong pi ngin ai ka ei ka ba utrai shem sung ba ga jing em ga jong pi ngin le ka ei ka ba utrai sung ba ngin le ka ei ka ba utrai kwa ka jing em ga jong a ba jong pi wan nam ai ba ngin bot ya ke ei ka jong ani ka pertai mengin sha liang ya kita ki ba et la ne ki ba hayingat hasam ki jong a pi lada ki le ba kalaru ngin le yada em ngin ya thu bet ya ke ei ka ba shisha la da ki bakala ngin ong ba ki bakala henry om ngin sha liang ya no re no ngin yang yada ya kata ka jing bakala ka jong ki gila long kum kita ki breo ka sa kilam lera ka jing em ga jang ab pi la da ngile hakum kata ka benta henry to ai banga bat pi ngin long ki ki khun ki jong trai ki bon nom sha liang na benta jong no re jong no ka basnio la ka long ha ki ba hiya ngasam la ka long ha ki ba ik ki ba thon la ka long ha perlok prajor la na hangano gono ko benta ai bangin long bet ka ba shisha bet ka ba shisha ha ka jing em ka jong ab ka jong pi wadam ai bangin sha liang na mata jong no re jong no bangin yang sakilam ler na mata jong no re jong no bangin yang sakilam ler na benta ka pisa bangin yang sakilam ler na benta ka jing bom ha bangin yang sakilam ler na benta ka e ga ba ki wei kinum shem la le wat nam ai bangin ngin long ki sakilam ler la da pilong ki lam ler pim dei ki jong trai pi dei ki jong soitan namar ka ka bom shisha kam dei ka ba wan no trai henry na ka ka pertai ka long ga khten ki jong blai ke baro ki bom shisha kim dei ki ba no trai ki dei na ka pertai dei na mar ka ta ga jing em ga jang ab jong pi kum ki banget to ai ngin long kita ki khun ki jong trai ki ba yang na ban ta ka jing shisha ki ba yada ya ka jing shisha om ban yada ya ka ba sneu na mar ka ba sneu henry ki ba yada ya ka jing shisha ya ka ba ho oi bat ya ka ba em kita ki khun ki jong trai om kita ki ba yada ya ka ba sneu ki ba ong ya ka bom shem la le ru ki le
kim dei hukum kita henry bangin long bet kita ki khôn ki jong trai ki ba ong ho oi bat ki ba em la dai long men chua ki hukum kita ko ki cha kri ki jong trai phai no show trai bangin nom bit ban long ki ba yang sakhi lam ler na ban ta jong no ki ba long ki ba lam ler ka jing em ga jong a ba jong pi wat ju long ki ba lam ler na mar usoitan ulong ba lam ler usoitan ulong ba lam ler la da pilong ki ba lam ler pi de ki jong soitan ulam ler mo pi ulam ler na do na ka im na do adam ulam ler tak hadu menta ban syukur ki banget ki jong trai de na mar kata wat lam ler ka jing em ga jong a ba jong pi wat julong ki syakri ki balam ler na mar ki balam ler ki de ki jong soitan ki bom de ki jing shisha em ki de ki jong soitan ki balam ler de na mar kata ka jing em ga jong a ba jong pi to ai ba ngin long ki khon ki jong trai ki bom lam ler om kita ki balam ler ha ka jing em ga jong a ba jong pi na mar ada ngilong ki balam ler ku pa jong a ba jong pi de soitan ku pa jong ka jing lam ler la dang ngilong kita ki bom lam ler ku pa jong a ba jong pi de trai de Jesus Christ amen la dang ngilong ki khon ki jong trai ngej kham ba ka jing em ga jong a ba jong pi kan yat bet ha ka jing shisha ha ba don ka jing shisha hang ta ka don bet ka jing kamen ka jing em ga jong a ba jong pi ka long kum ta la dang ngilong ki jong trai hen la dang ngilong kita ki lam ler ha ba hang no ka ba ya lam soitan hang no ha ba ya lam ka pisa ka tang ka hang ta gin sha liang namar ka ta ka de ka lenti ki jong soitan wat ai bingin long kita ki jong soitan hen ai bingin long ki jong trai ha ka jing em ki jong am jong pi ngai skam bi os ngoi ni ka kten ki jong blai to ngai skam ba ka long ka jing ker khu na ka jong pi ngai skam mo trai ru ni rap ha ka jing em ki jong pi pin lat kita ki benta ha ka jing em ki jong pi blai ker khui pi amen